Ïai bteng ïa ka bynta kaba dang sah jong kato ka jinghikai kaba ngi la ïoh kane ka taïew kaba la dep. Ki san tylli ki maw u David. Ngin ïa khmih ïa kine ki san tylli ki maw ba ka Baibl ka don ban hikai ïa ngi kane ka janmiet. U David u la tam san tylli ki maw. Bad ha ka jinghikai kaba kynja mynsiem nga la ïoh ïa kine ki jingmut. Kaba nyngkong, u maw jong ka mynnor. Ka Baibl ka ïathuh ba katba uta u Goliath u dang kyrhuh ka byrngem, ka byrsit bad ka tim ka tla, bad ka khot ruh ka ting ïa ki blei ksuid, ki blei thala, ban pynjot, ban pynrem ïa ki khun Israel, khamtam ïa u syiem jong ki u Saul bad ruh ïa une u David. La jan baroh hi ki sipai ki skud Israel ki la ïa kynñiuh da ka jingsyier bym tip briew shuh. Hynrei u David marwei, hapdeng kat kata ka jingïakynñiuh, hapdeng kat kata ka jingïatieng, kat hapdeng kata ka jingduh jingkyrmen bad ka jingher syrngiew, hynrei u David marwei u kynmaw dngong ïa ka jingïada bad ïa ka jingpyllait kaba phylla na la U Blei, mynba u la hap ban ïakhun ïa u sing bad ïa ka dngiem, katba u dang ap ïa la ki jingri ha lum. U David u mlien ka ñiew jingkyrkhu bad ka jer ïa ki baroh, khamtam haba u ngat ha ki jingtynjuh bad ki jingïaleh jong ka jingim, kaba pynkynmaw ïa lade ïa ki kam ba U Blei U Kpa u la leh. Hooid, ka pynshlur bad ka ai mynsiem ïa ngi, hynrei ka wanrah ruh, ngan ong ïa phi, ïa ka lyer kaba maïan, ha kaba ki kam ba bad ki dak khyllah jong U Blei ki sdang ban jabiang sa shisien hapdeng jong ngi. Ngim donkam ban tieng ban khawieit. Balei? Namar kham khraw uta uba ha ngi ban ïa uta uba ha ka pyrthei. Phi la shai, kaba nyngkong u Ïoannis lynnong 4, dkhot 4. Man ka por ba phi sngew duh jingkyrmen, para bangeit ba ïeit bad ki paralok, bad haba wan tap lup u lyoh ïong jong ka jingher syrngiew, shisien sa ham da ka jingngeit ha la U Blei, phin shem bad pdiang ïa ki kam ba kiba long shisha ki matti U Kpa jong phi na bneng. Wat klet ban phla shai, nga ong ïa phi naduh ne. Kum u David ha ka Salm kaba 103, shah ngan pynpule ïa phi, Salm 103, dkhot nyngkong haduh 5, kaba bun na pdeng jong ngi ngi la ju kynmaw lyndet, kaba ong kumno: Ïaroh ïa U Trai, ko mynsiem jong nga, bad baroh kaba ha nga, to ïaroh ïa ka kyrteng bakhuid jong u. Ïaroh ïa U Trai, ko mynsiem jong nga, bad wat klet ïa ki jingleh bha jong u baroh, uba map ïa ki pop jong nga baroh, bad uba pynkhiah ïa ki jingpang jong nga baroh, u pyllait ïa nga na ka jingtep, bad u kyrkhu ïa nga da ka jingïeit bad ka jingisynei. U pyndap ïa ka jingim jong nga da kiei kiei kiba bha, bad kumta la pynthymmai bor ïa ka jinglong samla jong nga kum u pukni. Kaba im ha ka blaw, ha ka diaw, bad ha ka sngew rangli, sngew khunswet. Kane ka pyndam ïa ka bor jong phi ban kynmaw te, bad ban sngewnguh ïa kiei kiba bha ba U Blei u la dep ban leh ha kaba mynshuwa. Ynda nangta, phim lah ban don jingsngewnguh ne jingkyrmen, bad kane kan plie lad ïa u ksuid ba un tham katba u mon ïa ka longrynïeng bad ka lawei jong phi. Hynrei lada phi jied ban pynkynmaw da lade ïa lade ïa kiei kiei kiba bha, kiba kynsai, bad kiba phylla ba U Blei u la leh na ka bynta jong phi mynshuwa, nga ong ïa phi, baroh ki Goliath jong phi kiba mynta kin hap ban her krad haba ki ïohi ba phi pynkhlaiñ ïa la ka jingngeit, bad phi pyrsad ding ban pynrhem ïa la ka jingkyrmen ha la U Blei jong phi. Amen. Uba ar u maw, u maw jong ka jingduwai. Nyngkong Salm lynnong 17 dkhot 3. Te ki Philistia ki la ïeng shrak halor uwei u lum ha kawei ka liang, bad ki Israel ki la ïeng halor uwei pat uba long marpyrshah. Bad la don ka them hapdeng jong ki. Sngap ha. Katba dang thnam shyrkhei kata ka jingïakynad hapdeng kine ki ar kynhun, ki khun Israel pyrshah ïa ki nong Philistia, u David u la hiar uwei u briew ïa ka them ka syrngiew ka jingïap hashwa ba un jop ïa uta u nongshun. Kumjuh ruh ngin ym lah ban kiew ha ka jingim kaba kynja mynsiem tad haduh ba ngin da ngam shuwa ha ka jingpynrit bad jingpyndem. Namar kumta ba kan san, kan khlaiñ ka jingngeit jong ngi ha la U Blei. Wat leit tur lyngngoh sha ki thma ki jingïaleh ha ka jingim jong phi tad haduh ba phin da dem khohsiew shuwa ha ka jingïasaid jong ka jingduwai da la ka mynsiem bad ka dohnud baroh. Te phin ïoh ïa ka bor ka bneng ban slad naphang ïa ki ramhah ka dujok da ka iktiar jong U Blei hi. Kynmaw kumno U Trai Jisu u ïakhaid ha ka jingduwai kaba jwat kat haduh ba u jaw syep kumba jaw snam ha ka kper Gethsemane, ong ka Baibl. Shisien peit i kumba u shah tangon ha ka jingtieng bad ka diaw ka blaw. Hynrei dei kata ka por jong ka jingaiti lut ka jong u ha ka jingduwai kaba la pynlah ïa U Jisu Khrist ban shah ïa ka jingshla jong ka diengphna tad haduh ban da phlait ka jingmihpat ha ka sngi kaba lai. Amen. Isaïah lynnong 26 dkhot 3. Men ri ha ka jingsuk kaba janai ïa kito kiba bat skhem ïa la ka jingmut ha me, naba ki shaniah ha me. Kane kam dei ka jingsuk ba ka pyrthei ka tyrwa ho. Hynrei ka jingsuk kaba janai ba tang U Blei ka jingsuk u lah ban ai. Ïano? Ïa kito kiba buh jingmut beit ha U Blei. Nga ong ïa phi, wat kynmaw U Blei tang ynda phi la ngat ha ka shipa, ha ka lanot, ha ka pang ka shitom bad ha ka kut lad ka khim khait. Hynrei kynmaw ïa u ha ki por baroh. Ong bad nga, por baroh. Amen. La suk ne jynjar, la koit ne khiah, la riewspah ne duk, ha ki por baroh kynmaw ban duwai. Kito kiba nang ban ïeh ïa kiei kiei baroh kiba ban khia ïa ki ha ka longhok kti ka jong U Blei, kin shem ba U Blei u ïoh ban don kti lut ha ka jingim jong ki. Ka jingkhih khuslai jong ngi kin duh jait khait haba ka jingngeit ka jong ngi ka shaniah lut ha ka jinglong kpa U Blei ïa ngi. Na nangta ngin khih khuslai ban ïoh aïu? Haba U Blei u la leit lypa shuwa jong ngi ban kjap lut ïa ka bor ki Goliath kiba byrngem byrsit ïa ngi. Don kiba tharai ba ka jingduwai ka dei ka jingpynkhreh ïa ngi hashwa ka thma ne ka jingïaleh. Hynrei ka jingshisha ka long ba ka jingduwai ka dei ka thma. Bad dei ha ka jingduwai kaba shaniah lut ba ngin nang ban sloit noh ïa ki jingkieng atiar jong ka stad bad ka bor pyrthei kumba la leh u David. Ynda nangta ka suk eh ïa U Blei ban pynher stet ïa u maw jingduwai jong ngi, ban pynïap ler ïa u Goliath lada la pashat da ka kti ba tlot ba swai jong ngi. Kynmaw kito kiba nang ban pyndem noh ïa la ka doh, ïa ka sarong, ïa ka meng, ïa ka malade ha ka jingduwai kaba la aiti lut, kaba la pharia lut, kin ïeng joit kiba la jop lypa. Namar U Blei u la kynrong ïa ki ban ym shah rem shuh, hynrei ban jop bad ban nang ïai ksan man la ka sngi ka por. Kaba lai, u maw jong ka jingbuh dor nyngkong. Balei ba u David u shon sat ïa u Goliath? Ha ka jingshisha um pat ithuh ïa u. Um pat ju kynduh uta u Goliath mynno mynno ruh. Ha ka jingshisha um don daw ei ei pyrshah ïa une u Philistia. Hynrei u David u kiew jingdom kynsan bad u shon khlong sying naduh ita i khyllipmat syndon. Lada don mano mano ba nud ban kren beiñ pyrshah ïa U Blei ba u ïeit thep mynsiem bad ba u mane shitrhem. Nalor kaba pyndem wait ïa uta u ramhah kop ïa. Kata beit ka dei ka agenda. U David u don ruh sa kawei ka jingthmu bad u phla shai ïa kane ha kaba nyngkong Samuel lynnong kaba 17 dkhot 47. Te ka pyrthei baroh kawei kan tip ba ki Israel ki don U Blei. Bad ba uwei pa uwei hangne un ïohi ba U Trai um donkam ïa ki waitlam ne ki sum ban pyllait im ïa la ki briew. U long u nongjop ha ka thma. Naba ka thma ka long ka jong U Trai. Bad un buh ïa me baroh hapoh ka bor jong ngi. Sngap bha ïa ka mynsiem jong u David. Uba la aiti lypa ïa lade bad wad ïa kata ka jingïakhun ha ka kti kaba laitluid ka jong U Blei. U sngewthuh shai ba kam dei te ka malade ne ka hangamei ka jong u kaba lah ban ai bor ïa u ban pynliem ïa uta u radbah. U David u tip thikna tang kane kawei, ba tang U Blei uba lah ban leh ïa kat kata ka kam kaba khia, ka bym lah long. Um klet u David ba u dei tang u briew bad kata ruh tang u khynnah samla. Hynrei haba u ïeng ban pyneh rang ïa u Goliath, ban ïa pyneh rang, u buh jingmut beit kliaw tang ïa la U Blei jong u. Bad kumno ba kata ka jingïakhun kan teinam bad ai burom ym ïa u David, ym ïa une u khynnah uba long tang u briew, hynrei baroh kan long lut ïa U Blei. Hato u David u tip shai mo ba un sa lait im ha kata ka jingïakhun, ka jingïaleh pyrshah ïa une u Goliath? Em! Kat ha kata ka por um tip kaei kaban sa wanlap, kaban sa jia haba u tur ïaleh ïa u Goliath. U David namar kata u la len ïa lade bad u kloi ban rai kut ka aiti ïa la ka jingim namar ka burom ka jong U Blei. Ba u ïeit, ba u burom, ba u ainam, ba u shakri. La ïap la im, tip tang kawei ka daw kongsan. Bad kata ka long namar ba u Goliath u kren beiñ ïa U Blei jong nga. U David un ym shah jem, hynrei u thmu beit ban pynhiar kput da kaba khrai khlieh syndon ïa uta u nongmane ksuid. Hato phi ïohi mo ba ki ramhah kiba ïeng ïaleh ïa phi ha kane ka khyllipmat ki long ki daw ba phin ïoh ban pynksan ïa ka kyrteng U Trai? Nga ong ïa phi, wat tieng, wat her syrngiew, wat duh jingkyrmen, bad wat kynran dien da ka artatien bad ka bym sngewnud. Shu ngeit ha la U Kynrad. Bad ka jingkhrew kaba pynher syrngiew ïa phi kan long ka kabu ba U Blei un pynpaw ba u dang pynkhiah hi haduh mynta mynne. Amen. Wat sngewrem haba don ba kdew kti pyrshah ïa ki pop rynjang bad ki jingbakla kiba mynnor jong phi. Namar kata ka long ka khep ba U Blei un pynpaw ïa la ka bor jong ka jingmap ei bad ka jingsaiñdur, ka jingthaw thymmai ïa kiba kum ma nga ma phi. Amen. Ka jingïakynad ha ïing ha sem, ka jingïathut jingmut, ka jingïakad lieng jong phi, ka dei ban long ka daw ba u Syiem ka jingsuk un wan ban pynjai jai, ban tem ïa ka ding, bad ban pynbeit ïa kiei kiei kiba la khoh ruh khoh ram ha ka longïing bad ha ka jingïadei ka jong phi baroh. Amen. Wat shah ba phin artatien, phin blaw ne phin duh jingkyrmen da lei lei ruh em, ong beit em. Ïeng skhem da kaba buh nyngkong ïa la U Blei halor kiei kiei baroh. Bad hapdeng ka er langthari phin ïohi ba kner ki kti ba la mong prek u lahduh jong ngi ban pyllait im bad ban pynksan ïa la ki jong. Kaba saw, u maw jong ka jingshit rhem Blei. La ïathuh ba u David u la mareh ban tur beit sha u Goliath. Haleh ha kata ka khyllipmat ki shipai Israel ki la shu ap ïa ka jingshah patar une u samla, ki ksang kti uta u ramhah. Ki shipai Philistia ki shu ap lano ban ïoh ban rkhie beiñ bad ban kyrkoh ïa ka jingïakhun kaba lah shiliang, kaba ym neh slem. Kat shaba phai, naduh u syiem Saul haduh kiba shipara hi bad u David hi ruh, kim don ba kyrmen ba un jop u David. Hynrei tang uwei uba ngeit ba u David un jop da kaba suk, uta u dei uba ïakhun ryngkat bad u David. Uta u dei U Blei jong u David. Uta U Blei jong u David u dei ruh U Blei jong ngi. Amen. U Blei ba don bor palat ban ïa baroh ki Goliath jong kane ka pyrthei buh lang ïa ki ruh. Bad namar u David u ngeit bad u sngewskhem ba U Blei u ïeng ïashah ha ka liang jong u, um don por ka tieng ka randing. U shit rhem beit. U pynsyaid mynsiem beit ïa lade. U pynkhih beit ïa la ka dohnud ka mynsiem. Mem dei ban blaw, mem dei ban diaw, me dei ban tur da ka jingshitrhem. U tur shaphrang bad u kyrwat ïa la ka snieh kawang maw bad u thew, ym da ki mat peit kiba kynja briew, kiba kynja doh, hynrei da kiba kynja mynsiem. Bad ka shitrhem ba U Blei jong u un pyndei thik ïa uta u maw jong u ha ka jaka kaba dei ban pynkyllon bad ban pynïap syndon ïa u Goliath. Hato ka long kumta ïa phi? Katno sien ba phi lah ban jop ïa ki jingeh, ki jingtynjuh jong phi? Da kaba phi shong pyrkhat ha la marwei, ha ka diaw ka pisa, ka blaw, ka ud, ka nam. Hato ka thnum, ka ud, ne ka her syrngiew ka lah mo ban pynduh pyndam ïa ki jingeh, ki jingpang, ki jingkhrew ki jong phi? Ka jubab ka long beit, em. Te balei ba phi sahkut sah hajuh? Ïeng, tur, mareh, khie kam kynti ïa la ka jingjop ba U Jisu Khrist u la pynïoh ha kata ka sngi, ba u la ïuh roit ïa ka jingïap bad ka jingtep da ka iktiar ka jingmihpat jong u. Shitrhem ha la U Blei. Namar kiba shu im ka pyndep niam pyndep rukom kim lah ban long ki nongjop. Wat sngewsynei ïa lade ha ka thew ka woh, ha ka bishar bad ka twad jingmut na shaneng na sharum na ki briew. Haba U Blei jong phi u kyntu ïa phi ba phi phin tur bad ban kyrwit da la ka jingngeit jong phi baroh. U David u jop namar u pynsted da kaba mareh pyrshah ïa u Goliath bad ym kaba phai dien shane shatei. Phi ruh shitrhem na ka bynta la U Blei, khie tur, u la tip lypa ma u. Amen. Kaba san bad uba khatduh, u maw jong ka jingïaineh. Hato ngan kylli biang, balei mo ba u David u tam san tylli ki maw? Hato um dei mo uba beit ka siat maw? Ne um da ngeit than ba U Blei u lah ban ïarap ïa u? Ha? Ka jubab ka don ha ka Baibl. Ngin ïa khmih wut wut. Kaba nyngkong ka jubab, khmih 2 Samuel lynnong 21, dkhot 16. Bad u Ishbi Benob, uba la long na ki khun ki ramhah, u la mut ban pynïap ïa u David, hynrei u Abishai u la pynïap ïa u. Amen. Uba ar, ka dkhot 18, u Sibikai uba na Husha u la pynïap ïa u Saap. Ba lai, Nyngkong Chronicle lynnong 20, dkhot 5. U Elhanan u khun u Jair u la pynïap ïa u Lahmi, u para u Goliath, u nong Gath. Shai kdar bha mynta. U para jong Goliath, mut para trai. Wei, u Lahmi. Ba saw, 2 Samuel lynnong 21, dkhot 20 bad 22. La don u briew na Gath uba heh met, uba la don hynriew tylli ki shynriah kti ha kawei kawei ka kti, bad hynriew tylli ki shynriah kjat ha kawei kawei ka kjat. Bad une ruh u long u khun jong u ramhah. Ïa kine saw ngut la kha ha uta u radbah ha Gath, bad ki la kyllon da ka kti ka jong u David bad ki shipai jong u. Ong amen. Ka lah ban long ba u David da ka jingstad ban ïohi jngai ba la pynkup ïa u da U Blei, u la pynkhreh lypa thik katba donkam ki maw lyngkniap ha ka jingïakhun jong u pyrshah ïa u Goliath. Lada kumno kumno wan mih sha kita ki saw ngut ki para u Goliath, u David u lah ban kyrwit bad ban pynlem lut ïa katba don. Tang ba kita ki maw ki long tang ki jingpynap. Namar wat lada khlem maw hi ruh, u David u tip thikna ba U Blei jong u un sar lut khait. Ym tang ïa u Goliath, hynrei ka longïing jong u baroh kawei syndon un pynduh jait pynduh kur syndon ïa ki. Amen. Te balei phim leh lem kum une u khla kawait U Blei? Wat ran dien la phi tur ïa uwei na san ngut ki Goliath. Lada wan lap ka pang ka khrew, teng teng poi ban kyrhuh sa ka duna pisa bad ban ban khia ka kyrduh, ban ïoh jingsumar kaba biang kaba dei. Nangta tynruh sa ka dawa ba dei ban leit trei ne ban beh ïa la ka jong ka kamai, wat haba ban kata ka tlot, kata ka jingpang ka jingkhrew. Ynda la ring snai lei ha ka khrew, teng teng wat ki bahaïing ne ki paralok parajor ruh ki kiar ki kynran dien, namar kim sngew lah bor ban ïa kyrshan lem ïa phi. Ki Goliath ki bun bha mo. Shisha haba ther slap, teng teng slat sa ka eriong, ka leilieh bad u pyrthat bad pei sa ka tnum, jhieh dap um bad sngem lut sa ka ïing ka sem. Ha kata ka por phin shem ba u Goliath u la ïawer lang sha ki hynmen ki para jong u ban banbeiñ bad ban tynjuh dusmon ïa phi. Hooid, ka suk ban shu blaw. Ha ka sngewrem, ha ka sngewrangli, ha ka duh mynsiem, bad ha ka kut lad kaba ñiew ba duk than, ba tlot than. Te hynrei nga ong ïa phi kane ka por, wat pynlut por kumta. Wat pynsep ei kai ïa ka lad ka kabu kaba U Blei u la pynap na ka bynta jong phi. Phi khleh ïa ki khmat jong phi sha ki lum, kumba pynshlur ka Salm kaba 121 dkhot nyngkong. Bad phin shem ïa la U Blei U Kynrad, uba kloi ban hiar na bneng hi, ban ïaleh bad ban pynksan ïa phi. Kynmaw, U Blei uba la pyllait ïa phi na uwei u ramhah, un pyllait ïa phi kumjuh na ki saw, ne na ki san ngut, na ki 50 ngut. Haleluia, amen. Ym don kaba ym lah bad U Blei jong ngi. Ai kyntur lut baroh shi syntur. Isaïah 59 dkhot 1. Kynmaw, ym shym la pynlyngkot ïa ka kti U Trai kat haduh ba um lah ban pynim. Ne ym shym la set kyllut ïa ka shkor jong u kat haduh ba um lah ban ïohsngew ïa phi. U Blei jong ngi u dei uba don bor, uba don iktiar, uba ïohsngew, uba ïohi, bad uba tip lut ïa ka jingïashem ka jong ngi. Hashwa ba ngin khot ïa u, u la hajan lypa. Amen. Don kiba ujor ba kata ka jingjia ha kaba u David u la pynïap ïa u Goliath, kam donkam ba ei ei ruh em. Ki kynnoh ba ka long tang ka jingïakhun hapdeng ar ngut ki briew. Bad dei ka jingnang bad ka jinglah jong u David hi kaba la ai jingjop ïa u. Bad dei ka jingkheiñ sting ka jong u Goliath kaba la pynrem ïa u, ki ong. Ki ong ba ym shym don lynti rkhiang lyngba ka duriaw ba saw kumba la jia lyngba u Moses. Ym shym don kali ding ban rong noh ïa ki khun U Blei sha bneng kumba la jia ïa u Elijah. Ym shym don Lazarus uba la shah pynmih pat na ka jingtem. Ka dei ka sngi kaba ym shym donkam bah, ki ong. Hynrei nga ong ïa phi, ap, don kawei ka kam bah. U David u dei ka kam bah ba kyrpang jong U Blei. Amen. Haba ïanujor ïa u David bad u Goliath, la kumba nujor ïa i khnai bad u hati. Bad kata ruh u hati saw kuna pyrshah ïa i nai tynjit. Lehse ha kane ka por phi ruh phi sngew kum i khnai ha khmat ki jingeh ba phi ïakynduh, kiba byrngem ban pynduh pyndam bad ban pynïap syndon ïa phi. Ka ram bym phim sngew lah shuh ban siew. Ka longïing kaba pait kaba pra. Ne ki khun kiba tam sneng bad ki bym kheiñ snep shuh ïa phi. U longkpa lane ka longkmie kiba dang im sngi ka sngewbha ka awria. Nalor nangta ban sa ka pang, ka shitom, sa ka duk, ka lanot. Sngap sa ka shah kynnoh, ka shah byrngem, bad ka jingsngewrem, ka jingduh jingkyrmen kat shaba phai. Lada phi im sngi ka phai khmat sha ki Goliath jong phi, phin kyllon ma phi. Hynrei phai khmat sha la U Blei, ki Goliath jong phi kin kyllon lut thait. Wat mlien ka ong ngam lah, ngam nang, ngam tip, ngam don pisa, ngam don bor, ngam don jingnang jingtip, ngam don jingstad, ngam don buit. Hapdeng kat kita ki jingtynjuh bad jingïaleh ba phi ïakynduh, buh jingmut beit ïa kane ka jingshisha ba U Blei u pynlashai ha kaba 2 Korinth lynnong 12 dkhot 9. Ka jingai ei jong nga ka dap biang ïa me, naba ka bor jong nga ka man janai ha ka jingtlot jong me. Amen. U David u dem ban tam san tylli ki maw. Phi ruh dem ban rai san tylli ki jingïakut bad la U Blei kane ka por. Tam ïa u maw jong ka mynnor, ainguh ïa u. Tam ïa u maw jong ka jingduwai, kyrkhu ïa u. Tam ïa u maw jong ka jingbuh dor nyngkong, pynkhraw ïa u. Tam ïa u maw jong ka jingshitrhem Blei, ïaroh ïa u. Tam ïa u maw jong ka jingïaineh, bud dien khia khia ïa u. Lada wan byrngem biang u ksuid Goliath ïa phi sa shisien, thep ka kti ha ka pla ïarong, sei ïa u maw ba nyngkong. Hashwa ba phin kloi ban pashat, nga ong ïa phi, u Goliath jong phi un her krad lai lum lai wah. Balei? Namar u ïohi ïa ka jingjop jong phi ba phi la ïoh lypa na u lahduh jong phi, u Khrist Jisu uba U Trai. Ki ksuid kim lah shuh ban klet ïa ka jingmihpat U Trai ka sngi kaba lai. Kim lah khlem ïohi sah haduh mynta mynne. Ïa kaei? Ïa ka jingtep kaba thylli. O, bad ki syier ki kyiuh rieh shi rynïeng haba ki ïohsngew ba la sdang ka jingriew. Ki kjat kulai na bneng. Namar U Trai bad la ki pait ïapom ka bneng, ki tur ha lynti. Ym tang ban pyndem wait ïa ki ksuid bad ïa u Soitan, hynrei khamtam ban pynksan bad ban pynjop ïa ngi pyrshah ïa ki Goliath jong ngi. Haba peit sha nga sha phi, ka pyrthei kaba shaniah ha ka bor jong ka doh, ka bor jong ka jingstad, bad ka bor jong ka spah, o, ka rkhie ibeiñ ïa ngi. Hynrei ki ksuid ki tip kham bha. Bad namar phi la pdiang ïa ka jinglong u David hyndai, haba phi la ïoh mad ïa ka jingkharsien, ngi ruh ngi tam maw ban pynpaw ïa ki ksuid ka pyrthei bad ka dujok ba ngi ïeng ïaleh bad uta uba ka thma ka long ka jong u hi. Haleluya! Amen. Ngan pynduwai kyrpang ïa kito kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai online ruh. Hynrei shuwa kata, nga kwah ban kyntu ïa phi baroh ba phin wan ha trai jong ka diengphna. Wan ban ïalong ha syndah bad la U Blei jong phi. Wan ban khlei bad ban phla noh ïa ki jingduna, ki jingbakla, bad ïa ki jingbymbieit bymbieit ïa ka jingim ka jong phi. Bad U Blei un leh ïa kaba donkam. Phla lut ïa ki jingbakla. Phla lut ïa la ki pop. Ha u, ym dei hano hano, ym dei ha nga, ym dei hano hano. Aiti naduh ka dohnud, ka mynsiem, ka jinglong, ka longrynïeng ka jong phi. Ong Trai, nga wan ban aiti noh ïa lade. Bad ka khyllipmat phi leh kumta, phin ïohi kaba phylla. Phin ïohi ïa kaba kyrpang, kaba kynsai kaban jia, ïa kaba phim pat ju ïoh mad mynno mynno ruh. Ha kane ka por ngan ïalam ïa phi kata ka jingduwai. Ka jingduwai jong ka jingaiti kaba long kumne. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, nga aiti ïa lade ha khmat jong me. Da lade ngam long ei ei. Ngam lah ban pynim da lade ïa lade. Ngam don hok ha khmat jong me ban sait ïa la ki pop. Ngam lah. Hynrei nga wan ha kane ka por ban aiti lut ïa lade, met bad mynsiem. Nga rah ïa la ka kti kamon kum ka dak ban aiti ïa lade, met bad mynsiem, ha khmat jong me. Ha kane ka sngi nga rai kut ban len ïa lade, ban bah diengphna, ban bud noh ïa me kumba ki jingkular ki jong me ki long. Nga ïoh mad ïa ka jingkharsien ha kane ka por. Thaw thma ïa nga Trai. Tap longrynïeng ïa nga da ka snam ka jong me ko Jisu. Naduh na shynrong khlieh haduh ha sla kjat. Wan Trai ban shimti ïa nga, ban long u Kpa Trai jong nga, bad ban pynlong ïa nga khun jong me. Nga pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid ha la ka jingim ka jong nga. Ïoh lut ma me ïa nga. Kane ka met jong nga ka long ka temple jong me. Wan ban shong bad ban synshar halor jong nga. Naduh mynta ka sngi nga la aiti lut, nga phla lut ïa ki jingduna, ki jingbakla ki jong nga. Bad la sait la pynkhuid ïa nga. Nga long thymmai da ka hok u Khrist kaba ha nga. Thoh ïa ka kyrteng jong nga ha ka kitab ka jingim ka jong me. Bad nga da tip thikna ba ka lawei ka jong nga ka long bad me, ha me, bad da me, haba me men wan ha ka sien kaba ar ban khring ïa ngi sha lade hi. Ngi long ki dkhot ka hima jong me. Ha kane ka sngi ngi la ïoh lut ïa me, bad me me la ïoh lut ïa ngi. Ngi long jong me Trai. Ngi ïeit ïa me Jisu. Bad ha kane ka por, lada don jingpang jingkhrew ha ngi, ngi pdiang da ka jingngeit lut ïa ka jingpynkhiah kaba pura ka jong me halor jong ngi. Da ki jingjngem snam jong me la pynkhiah ïa ngi. Ïa kano kano ka jingteh ka jingkhum, La pyllait ïa ngi shisyndon da ka iktiar, ka bor Blei ka jong nga. Ka jingtim kam don hok shuh halor jong ngi. U ksuid um lah shuh ban nang synshar ïa ngi. Ngi long ki trai shnong bad ki nongmihkhmat ki jong me ha kane ka pyrthei, namar me la pyllait ïa ngi. Bad baroh ki jingdonkam ki jong ngi, ïa ki ba ïeit ba thoiñ ki jong ngi, ha ka jaka kaba ngi trei ngi kamai, shano shano me phah ïa ngi, ngin long kiba ïoh mad ïa ka jingim kaba dap kyrhai, kaba U Jisu u la kular bad u la ïap ban ai ïa ngi. Bad namar ba u la mihpat, ngi ruh ngi da tip thikna ba ngi la ïoh ïa ka jingpynim bad ïa ka jingim kaba bymjukut, kaba ma u hi u don ban ai ïa ngi. Ngi ïeit ïa me ko Jisu, ngi kyrkhu ïa me Trai. Haleluya. Amen. Shim ïa kine baroh kiba ka jingduwai ka jong ki ka long ha ka nongrim jong ka kyrteng kaba im ka jong me. Ki ngeit ha ki kam kiba me la pyndep nalor ka diengphna. Bad namar ba ki ngeit, ki ïoh im, ki ïoh khiah, ki ïoh lait, ki long ki jingthaw kiba thymmai. Kaba rim ka la duh jait. Ha khmih, kiei kiei baroh ki la long thymmai na ka bynta jong ki, naduh mynta ka sngi shaduh ki rta kiba bymjukut. Trai, nga ainguh ïa me ba ym don ka bym lah bad me. Ngi kyrkhu ïa me namar ki Goliath na ka jingim jong ngi ki la hap ban her krad. U David uba hapoh jong ngi un khie ban ïeng ïaleh bad ban jop. Namar kham khraw uta uba hapoh jong ngi ban ïa uta uba ha ka pyrthei. Nga ainguh ïa ki jingpynkhiah, ïa ki jingpyllait, ïa ki jingisynei, ïa ki jingthaw thymmai bad ïa ki jingkyrkhu kiba kynsai tam ki jong me ïa ngi. Shim ka burom sha lade ko Jisu. Ngi kyrkhu ïa me da ki jingkyrkhu kiba bha tam. Ngi dei ong lang haleluya. Amen.